Kaski kerpan ya tinom sendur jom kalawe, jinglen labi juvki, ban kelep nyimdai. Kum kano hikai ngal atrai mentala kum ba sapnai senam te kidon sipun ki bangal kwa bani share bat phi kham tam maka jing ya ti jonga kabla kham jalan kum kano hikai ngai I ke jing kala ki diang baro na do kino hikai na do kina school na do kir kom hikai bat kum tater nga asrang ka kam hikai ke jonga haus nam khat kna Spanya pun rio nang suruh long fresh mah nang kajeng puliru but ngam simladon kono training but ala late ban hikai hakaway school lang station roy basan secondary school kono hikai manengkong hikai ka maths tu ko porngi khot iki upper primary ka arithmetic but din kata kajeng yai kisnam la train yang ngalit man puli ka biat but nga shim ya ka English subject kum kawai ni subject mga hikay ti hakajung ya ti jo nga hadin nang tu ngayo ya kani kam manganwan kum ka principal jo kani ka school mga iseng kani ka school 1994 ka bangi kwa man ai dakway pa karukom ji hikay kata ka ya kani ka school ba ngi pit artat ka spiritual aspect jo na ndai ta mangi ai tangi gi kai ka kon ya ki weipat ki area ndre kata kalyang but kalau don ka jengkla khrau sha na ka kalyang ka ji kai jo nga ban change to transition totally na ka ji kai ki secular subject ki ki ba ni ha ban pet ki khna namanga su thu kat kum ka ji shem jo nga batang ka jing hikai ka kwat kam dan jung mentoi khna ikwa ngak ka jing angno jonga ka jing hikai kalong mani I ba ngi penmi iki good human beings ki brio ki bala ban le ki brio ki banong ka jing kurku ya ka imlang salang mendai tang ki brio ki ba start bat ki ba sutrai tang nam tayel dia te akalyang ka jingkela te baju ngasngo ka don ke jingkela khrau do ka ta tang hapo ka span of 5 years sans na menta ka jingkela ka long ka ba shirkhe do ka ta ha ka ba ngisem jing nga kum konong punya school bat kini hikai isem jing do ka ta ya ka man ya deal mo bat ki ni changes ki bala long ki challenges long ki ba challenge ka rukom bang hikai bang punya school ti haban kong te ngitip mo kata baro ngi bala hikai kamslam ngitip karukom hikai kalong baper hakabang ngilaban ngilaban show ikna ngilaban paneshi kna akir kom gi baper anrik makalong menta ye ki ti jongi late ye kasintur jongi la silmo mangimla shu watang man mai ktien bakam khor kna ban mai taman ong ktien ba kam ero ngimdut shote namar ki kena ro mentha ki ASEAN do kata ta tang bakla ki lawan ya lamai ki kimik pa ti kalong ba Asia nam ta jongi kham tam ki jonga ka ba penyai ka di school tai managen man kapor ngap an rimai ni noi kai ma para noi kai bagi don kam ya ka man sincere di bandil bi kena don kam man sincere di man kapor ngiyo iki problem ki complain si kimik pa but nakapor ki ban man complain bi tai ni kai ong gup tai ko jonga ini kena ki ngam tip kai ke bajan re ki kena menta lesi ngan ong kade ke jengkela jok ne tip lesi ke jeng garu kom ye I jeng kimik pa tang bakala kandiat ki lawan complain man ngaju jeng senang pan man ki kimik pa ngaju ong pha ban hi kai kena makin long resilient kin kam la ya kaban adjust pedang jongki mo mentala don kanunu konflik la don kanunu issue ke bagian ya prakna ngi menswa ka por bangi school ngi yang issue andre ngi resolve konflik menta patang bakala kimik pa kila klasim kya pala ya kata to the extent beki wan rai ki kun yong uniyo khna ongum tai pi names calling body shaming and all those things you wan rai ti kalong ba mo
ban kontrol ikna kai ke bakia le kai pedang joki kai ke bakia keren pedang joki ngim la ban monitor lu de kata kawan ra jeng kawan ra kham tam mengi ki nong panya school bat kum jo ikna kai ka jeng kepa jongai kimi pa barok ko wei ka rikasi jeng tai ka long man ai la diควร bikin guru teh ai la di ควร bikin bakala ai la di ควร bikin la bania resolve ikin la ya bania pende iya kajing ya sun perlok para kelas entah ba kinami nang ni ang juang da kimi nang ni ho ai hang ni la ban pek rela dikilet sabar pitip adu kan no ki gini ki kena jongi sha ragging bullying barok hai ki jat ki dan mah te la da kim sedang nang ni la no kim sedang kan te kata ka ba akat pa di kimi pa bakin subhaman hikai ki kena bakin long more resilient kuma mangi hakapot sungi lada kino hikai ki mai lada kino hikai ki sho ladon ke jian ya perlok kimi pa kino entertain yang lada ngi uri men saw hapo school ru kimi pa jongi ki chong sim do kon bat sim do da kai ne spenta su la kot non tu andre menta ki mungkin ki issue ru ban rasha school belong ba kanya ngi kabangen deal bat kini te khamtam kan ka bagi melaban masuk kata ande ke ba tam ha ka ba ngimtip ngin le kum no panish rumlong panish sabar rumlong ren khorum long nungin le te nganget ba da ka jing tri lang kimi pangin yo hi ka jing job akan ka liang masutu konon ka transition pedang kini ke isbal alik bakani lemba jong kini ke influencer social media kwa ya kaman aku blay ki paranoid kai ngadon sibun ki paranoid kai da ka jingi alti menta san post nam ki bangalaya stray lang bat kunjuk re ki bagi no kai jogi school kwa man aku blay ketpang happy teachers day pi baro tongi blay ai jingai ngi bengila man trish dam susu wala pedanggi jing ki mang karen menta ini le hi kaman wan rai ke jing kiu si trong jong ga jing puli dang le hak ri ba ka chai pen ri jong You saw potential where we saw doubt and fear. Shaped our scattered thoughts into something clear. With patient hands you molded hearts and minds. Left no aspirer, no lost soul behind. Thank you for being the flame that lights our way, the voice that lifts us higher every day. Molder of our destiny, navigator of our dreams. You're the breath of our excellence, turns it to cream. Thank you, teacher, for all you've given us. Through every lesson, every guiding word, you made our wildest aspirations heard. Navigator of the paths we've never known, firmed up dreams in the soil they're sown. Thank you for being the flame that lights our way, the voice that lifts us higher every day. Molder of our destiny, navigator of our dreams. You're the breath of our excellence, turns it to cream. Thank you, teacher, for all you've given us. The touch of alchemy
we could stake our claim. Thank you for being the flame that lights our way, the voice that lifts us higher every day. Molder of our destiny, navigator of our dreams. You're the breath of our excellence, turns it to cream. Thank you, teacher, for all you've given us. Thank you, thank you, teacher. Thank you, thank you, thank you, teacher. Kaski kerpan yeti nom sendur jom kalawai, jinglen labia juvki, ban kelep nyimdai.